Shubor nakaslem jong unongsan hima. Halor ki katu ka ni ki mat ki bede ba ki jing e jong ki nong shong shnong nak benta ka jing bombyang ha ki jaka sumar ha ka sngi ba ar jong ka tayo ka hanyo trap youth council Rimulyang circle kala lej banu kendu e ka district medical and health officer ka west Khasi Hills ban kentu ban shimkhya u president ki HYC Rimulyang circle u samla distar bor wanyang ulaong ba ki te ki mat ki kenthop halor ka jing bombyang tikna ki dawai nak benta ki nongpang hapo ki PHC bat kumju ha ki sub center Shushu bansam kambu ni kidawai kat kum gajingbun beriu ha ke sub center bat ki PHC nang ta la pun pauru halor gajingbom la tikna jong ki doktor ban pet ye ki nongpang ha ke bakawanra ye gajing e ha pedeng ki jing sha sumar yang jungi kah nyau trap youth council mata kasngi nilai yok ban wan ya kendu ya i madam DMHO ai office trikam jong i ban ya keren ban pensengau halor kini ki mat jing bagan ni ka sti bang la pha se i halor ki jing ya kendu ber ki jing u jing nam jong ki pajba jong ka dong athany te po dong Rimulyang jongi te hadin bang la ya keren be tai sini bang la pen power ya kini ki mat jing dawa ber ki jing pensengau na ka liang jongi ka seng nyutra bi council Rimulyang circle halor ka jing bombyang tikna ki dawa ki desin ha ki sub center ber kumju ro ha po PHC te ho nagling jongi hadin bang la ya keren nagling ki la pen pau ba Habaya de berkadawai nang nina office liam HO kim pesu hendrei nagling jung ikin pintu klar lem ban ngilau ongru ba ini arab ban pintu klar lem khnang ba kinong song snong ber kinong pang kinong sya sumar ha kite ki hostel la gade hapo PHC la gade hapo CHC la gade haru sub center khnang bakin kam sengan habaya de bat kam dawai lada ki dawai ki biang ha kite ki jaka sumar te kumta nagling jungi hadin bangilau ngila budin bha ngilap sisa ba haki sub sentar wala haki list yung gidawai ki dawai ki bade bandon haki sub sentar hendrei haki sub sentar pada kim don dari se kadai kane ka e de se kadai ka jing ko na kaliang jong ka state government lingba ka health department ki bakli lingba ka office jong director tengi kwa ban pen pau hang ne ba la gumnu ba khnang ba ban like ka kenrum kenram kumba kala je haki ne ki singi ki bala lej tengi kwa ban benrap lingba kan ka kerwo kebor wakin pha ban penbiang ki dawai ki dasin khnang ba ki nongpang ki nong sya sumar kin yo e jing sumar ka ba paka mat khnang ba kan lai juru kanu ka jing ya kan at pedang ki nong sya sumar bat ki nong sumar tena kaliang jong i ki la kubur ba in sa sim khelem ban yara ban taklar lor kan ka benta khnang ba wan ra ya ka jing baha ba ka jing singan haba ya dei ber ka ko ka khia te ber ka wei ka mat ka ba ngingi dawaru kalong ba habaya day but ki PHC kamtam nte hapo aradonga PHC nilalap hakini ki khniat banai bakaladon kajing bomyas ngutu jingmut hapreng ki doktor kinong trei bat kumju berkinong sya sumar kiladon ki jing yania kiladon ki jing yakan at ten rein kaliang jungi ngilapen sngeu hai manam di su khnang ba inla ban penbej ye kini ki jing bomyas ngutu ka ngikwa ban wanra ka jing ya trelang hapreng jong ki doktor hapreng jong kinos berkumju ro hapadang kinong pang ki basha wan sumar khnang ba kanlong ba khamtam ki dei ki jaka ki ba kham kendong ki dong ki thang ki jongi khnang ba kinong sha sumar kin laj ye ka jing sakrang to met ba dakum ni kum tai khnang ba kin yo ye ka jing sngan la ka long ha ka ba sha sumar la ne ha ka ba maki kin salej kinu ki jaka wan sha sumar la da kin pha nang te na po spi si ro kin yo ba daki